bapang hapdeng jingphohsniew jong nga, phi wan kynsiew. Hangta nga Oh, peit la wan, peit la wan, ïathuh khana sa peit. Peit, peit, mi sia te tang ka khana shi khana. La ïoh khana shei me man ka sngi. Ïathuh la ïathuh sa peit ki khana barim baja. Oh, kumta. Shong khap shong ngan ïathuh mynta mo. Ha ka por ba dang khynnah ba ngi mynshuwa te. Ym pat don ïing tin, ym pat don ïing dubilat. Dang bun tang ki ïing skum ki ïing phlang suda. Ka por mynta ka la kylla shibun palat. Peit khamtam ha sor. Ym don shuh te ki ïing phlang ki ïing skum, la dap tang da ki ïing tin bad ki ïing building suda. Kita ki ïing ki sem ba la tei naduh u mynbarim baja ruh mynta kim don shuh mynta. Kumta ko khun ksew, khun miaw, khun khnai, ngan bthah ïa phi kane kawei. Ha, ïa kata. Oh, pangrai. Kata ka jingbthah ka long kumne, ba phi ruh phim dei ban neh hajuh. Phi dei ban kylla katkum ka jingïaid ka por kaba mynta. Kata ka jingkylla kaba mut na ka jingduk sha ka jingriewspah, na ka jingbym kohnguh sha ka jingkohnguh, na ka jingbieit sha ka jingstad, bad na ka jingbym biang ka mut sha ba biang na dong sha dong. Phi dei ban ïaid katkum kane ka por ba mynta. Ïa sngew khon. Te ko peit ko Kynrad, lada ka long kumta te ngi ruh ngi dawa kein ïa phi ruh. Oh, dawa aïu kata? Te peit ko Kynrad, ka jingdawa jong ngi te ka long ba phi nai khot shuh kein ïa ngi ki khun ksew, khun miaw, khun khnai. Te ngan khot kumno ïa phi pat haba phi ïadei ki khun ksew, khun miaw, khun khnai? Peit peit, ngi ïa phi ngi khot peit, pa Kynrad, pa Rad. Haba nga dei peit pa Rad jong phi te ka biang kein da khot, phi khot ïa nga kumta. Te balei pat? Peit peit, ba lait noh kata na jur shiliang te. Phi ruh ïa ngi khot noh da ki khun thiang khun ïeit kein. Lane ki khun Syiem khun Kynrad. Kata te ka bym lah long. Balei peit kam lah ban long? Kaba la buh da u long shuwa man shuwa. Ngin ïa pynduh noh. Da lei lei ruh ym bit ban pynduh ïa ka, me sngew. Wa peit, lada ïa kita ki ïing trep ïing skum kiba la tei da ki long shuwa man shuwa te ngi dang lah ban pynpra ruh. Bad tei thymmai da ki ïing building mynta. Kaei aïu ban pynkylla ïa kita ki lai kyntien ki khun ksew, khun miaw, khun khnai. Ïa kata te kumno ngan pynbeit tang ma nga marwei. Lada kiba bun kim ïa beit lang. Are ba Lawan. Hoi Ken. Are. Phi leh aïu phi ne? Ïa shong ïathuh khana kine ki khun ksew khun miaw khun khnai, shong shong to shong. Oh, to, to. Shong. Em phi peit, lada ka pyrthei kam pdiang ma kane ruh. Dang noh ma phi kein peit ban khot ïa ngi ha ïing kumta, khot khun ïeit khun thiang. Lem kumta te peit ngi ruh ngin khot na ïa phi da pa ksew, pa miaw, pa khnai kein. Ka dei kata, ka dei kata. Ha? Ka long shano kumta? Da khot phi ïa ngi khun ksew de biang beit. Da khot ngi ïa phi pa ksew de phi sngewrem. Kita ngan pynkut noh ïa kane ka jingthuh khana jong nga. Kane aïu peit katai, thuh lang se, ba nga ngan nang shu poi. La don uwei u briew, uba bhabriew ba jrong bha. Ka dur ka dar ba imaiñ bha. U leit ban wad ïa kata ka sati kaba rem dor. Phyrnai kata ka sati palat ban ïa ka sharak jong uto u Aludin na Aladin uto. U leit, u leit, u leit, u leit, u leit. U wad, la poi hangta. U leit shi leit, leit shi leit kumta te khon. U leit shi leit, u leit shi leit, u leit. U leit kein, u leit shi leit ha ban da leit. Khlem wan phai shuh. Wah, ka jingleit aïu kata? Haduh ban da u leit. Ani beb ngi ling la di por leit la. Ïa noh. Ïa, ïa. Ap, ap, shuwa, ap, shuwa, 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 shuwa. Ym bit ban phet shuwa ba pat kut ka jingïathuh khana. Balei peit ym long re ban mih por ba dang ïathuh jingïathuh khana. Ine mynta ki ong ïoh ing singara ine i pa. U la leit, ha ban da leit. Kaba mut u la ïap syndon. U khlem ïoh ïa kata ka sati ruh kaba u kwah. Namar ym ju don kum kata ka sati. Te kumta phi ruh ko khun ksew, khun miaw, khun khnai. Wat ju kwah ïa kaei kaei kaba ym lah ban long. Ïa sngew. Ta peit ngi la long ngi noh ka khana ruh ka la kut. Oh, nang shong sha mo. Nang shong sha mo. Khublei shibun pa ïeit. Biang shai pa ïeit. Adi ka eit, adi. Adi ka, adi. Adi. Adi, adi, adi. Adi, adi. Khnai. Balei kumne kane kane? Balei ko phi ti do kata. Ni. Di, ba mi ira ka kane ka la chok tersem. Di, na tim sit lep na me. Ni tang itu ruh me ïoh kane kane. Ïa noh me pyndep na ti ka kam ta tiles de. Ïa noh me. Me kane jingpang ruh ba mi ira mo. Ïa noh me ïa wut. Wah, tang itu ruh. Adi. Long ka mon jong me. Long ka mon jong nga. Haba me urhi me kynnoh ïa nga. Nalor nga dang pang ka kjat. Adi, ni la lait tersem. Em, em, dei ka mon jong me. Ka mon u Trai Kynrad ne. Ni dak syngkai la pang. Tama ka biang hi. Katkum ka mon jong u te. Ani beb me tyllun arsien laisien tyllun ruh me dang kynmaw Blei. Nga leit jynthut tang ni shisha pyrïah ruh. Nga la lait phlak na ka tynsi. Hangne te me sa ong ka ktien. Lada suk ne shitom. Lane pang ne khlaiñ. Dei ban kynmaw ïa U Blei. Ïa noh me. Adi beb, shong, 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 tu, shong, shong, tu, shong, shong. Ni me la jynñiap le. Ani hoi ki khnai. Hangne te me sa ong ba U Blei u long ba stad. Mynne da ngim ur hangto te me kata ring ïaid beit. Ngi la hap tu dieng hamar poi ngi hap tu dieng halor ngi te la kut li. Katkumta ngim ju dei me ban dom ne ban dukhi. Lada kaei kaei kam long kumba ngi kwah. Namar kaei kaei kaba long kaba bha suda. Ka dei kein beb ba ong phi, nga ruh ngan ong noh leh, long ka mon jong me. Ah, sa tang ini te, madan ni. Ni te, leh tang shi sngi te la dep hi. Ani beb phi te phi trei durat hama. Haba malik ruh ym don. Balei phi ïoh bai nang tam ne beb phi. Ani beb haba phi trei durat bad nga haba da ïoh bai nang ïa ïoh lang kat ju em. Nga te ngam trei ra ban trei miet doh ni da ngam ïoh bai nang tam te. Em em dei me ngi ba trei ïa ka bai nang. Hynrei ngi ba trei ïa ka kam na. Ju sngew hi em ba ong ba ka kam ka kren briew. Te lada ngi trei bha ka kam i bha ki briew kin ïaroh ma ngi. Te da ïaroh te kin ai kam ma ngi. Te lada ngi pahuh kam ngim khuslai lei ma ka bai nong. Ba pahuh kam te ka pisa ka la wan hi lei. Te. To kata beb nga te nga leit noh namar ba nga trei noh ruh ngam ïoh tam te. Nga leit noh ma phi beb ma. Oh, na nang trei marwei marwei ma, na mit ruh. Wei la, wei la shino. Ayo, di, trei shitong duk na, wei. Ani beb phi te phi riewblei bha ma. Mynta ïa u kein phi riewblei duh katne ne kum hangne ka juk mynta lei khamtam. Kat shu ba phai te tang na ki jingsniew suda mynta te. Tip me nga riewblei ne nga riew ïa u ne. Kata te ka shong ha me me u nongpeit ban bishar kata. To me wat u nia than re. To. La poi artat tieng kontraktor. Ïa noh. To ïa. Oh, phi la ïa poi. Ale, ale. Ale, ale. Nga phah wan khnang ïa phi nga don kata kam ba kyrkieh ta. Oh, bro. Shong, shong tu. La ïa wan kumne arngut ma. Jingshisha nga phah wan ïa phi bad ba nga don kam, kam lei lei. Ai barit. Ki leit shim kwai na te dukan ne 20 tyngka. Ta, ta. Bai bad nga phah wan khnang ïa phi shane. Namar ba la bun snem phi la trei bad nga kum u mistri. Ba nga la ïohi ruh ki kam ba phi trei bad nga ïoh nong ïa ki bad nga sngewkmen ruh shibun ba phi la trei bad nga. Dang phah wan khnang ïa phi mynta ban tyrwa ha phi ïa kane kawei ka kam. Lada phi sngewbha ban shim ïa kane ka kam, nga mut ban ai ban pynlong ïa phi kum u manager ban peit ïa ki kam ki jam jong nga sha kane ka thaiñ shane. Baroh kine construction hap peit ma phi. Naduh mynta nai trei shuh. Dei ban shu peit beit ïa ki kam ki jam ka lut ka sep. Ïa kaei ka jingdonkam jong baroh. Namar nga tip phi dong samla ba la biang ka pule ka puthi, ba lada phi long tang nongbylla mistri ruh. Nai phi sngew kumno halor kane jingtyrwa jong nga. Ani malik, phi test ne kumno ne tip ïa nga. Tangba lada dei ka jingshisha te kane ka dei ka jingkmen kaba khraw bha ïa nga. Bad nga pdiang sngewbha ïa kata ka jingong jong phi. Em, em, em. Kam dei ka jingtynjuh ne ba nga test ïa phi. Hynrei ïa kiei kiei ki jingtynjuh nga la dep na ka bynta jong phi hashwa ba ngan ai bad ngan tyrwa ïa kane ka kam ha phi. Phi tip, phi phim lah ban tip ïa kata, hynrei nga la dep test ïa phi na dang shi dang phi long ba biang ban shim ti ïa kane ka kam. Kat kumta shim ïa kane ka chabi ba phi la pdiang ruh, sa peit ma phi naduh lashai ïa kane ka kam jong nga. Shim, sa peit ma phi naduh lashai ka sngi. Sa peit bha mo. Khublei shibun mo. Ym lei lei. Lei noh. To, ngi lei noh. To, hi, lei suk. To. Lei mynta. Mo. Oh. Hi ruh mo. Da trei bha mo. Ha ta. Ani nga te naduh ba pep hate jaka bylla barim te ni nga shu ka kyrduh ha ka kam nga leit trei ruh shisien shi bnai. Ngan bam la kaei kein. Ngan try tu kontrak ba ïa trei ba u bep mynshuwa la. Manager, pynai bylla lang sa ïa nga hangne. Hello, manager phi sa hangne. Oh, phim pat tip sa. Na ri ti por phi ïa kam phi hadien ar snem nga sa ïoh kiew kane ka kyrdan manager. Te nga ju ong ïa me, sa por ngi bylla lang ba lada me kwah long kum utu u nongai kam, hap ïeit ïa ka kam. Ym ïa ka bainong. Te phi dang wad kam mistri ne kam ïu ïu ne? Oh, mynta te nga sngewthuh phi paralok, kano kano ka kam ruh ka long kaba kordor hi, lada kumno kumno ruh dang trei kaba rit ne kaba heh ruh. Mynta te nga la kwah ban kylla noh, namar ba nga la kwah ba ngan trei shitom noh kumba long ma phi. Oh, long tang ho. To, kam te leh ra ngan ai phi. Hynrei mynta kane company jong ngi, kontrak jong ngi te ka bun ka kam kaba khia suda. Te nga don ka kam ïa phi. Ha ka jingpeit jong nga te phim lah ban trei ka kam khia. Te ngan ai phi ka kam kaba suk bad kaba sting ha. Shim noh da une u synsar. Lut ka office. Hangta nga kyndit nga peit tang ki khlur u bnai ba shai. Jingmut jingpyrkhat baroh ki heh ha phi ko dur bha briew.